Kane kadai ka jingkentu ka jonga ya pi barok ki pajba jong ka beri notrep. Bang ngidei ban yang halaki jong ki jat. Ngidei ban penmi na laka jong ka jela. Ngidei ban penmi na duk ki marba mardi ki jingdan kam kat ka bangi lae. Ya ki bom la na laka jong ka jela pat ngentit. Tang bala dang ngithit makanaru ki we ki jela ki nam nut syu ban sim ka buyingi. Namar mangiru ngilas dang de ban penmi na laka jong ka jela. Makiru gidan kam mangiru gidan kam. Gidan kam mar kliang namar ngi marin dia. Nrei ladang ngim penmi na laka jong ka jela ladang isu aplat ya ki we ki jela. Ki we ki jela kin sim ka buyingi. Kumba Mahatma Gandhi uhikai ki pajba lingba ka Swadeshi movement. Hakba ula batai ya kata ka kantin self reliance ka jing shani dalade yalade. Ula hikai ki pajba baki deben yang halaki jong kijat. Kumta kala dan kamru yangi bangin yang halaki jong kijat. Mangi ki pajba ngi deben start. Namar lada ngi penmi nalade lada ngi yang halaki jong kijat. Ka jela jongi ka ruspa. Omde baruspa tangga jela nrei mangi ki pajba aru ngin ruspa. Kabadon kam yangi kalong bangi day ban long ki bastat hakapor bangi jit ki nomi kmat. Ngim day shu ban shu jit kulmar. Ngide ban klem no ya kine ki badon hakapor menta. Namar kine kim lere ye. Kishu kamay spa yel day shimet. Omde nakamta ka jimto jungi pajba nrei nakamta ka jimto ki jungki. Kumta mangi ki pajba ngide balong ki bastat. Namar kine ki badon hakapor menta. Kila lilam ya ki marpok hendau jungi. Kila kamay spa la kila kaya di. Nrei ka jela jungi pat kam kiu kam ruspa. Kadang mikisngi ka jela jungi kadang duk. Ka klem ruspa. Namar balai bakine ki badon hakabor ki kejit spa di. Omde nakamta ka jingmoto jungi ki pajba nrei nakamta ka jingmoto ki jungi. Ti pajba pide ban sautu hang ni. Nakaliang ka jonga nya keren beci ki jingsha. Namar kat kum ka jingi ka jonga ka longsha kumta. Lada umdai kumta pi kat ka jing bun ki mar puk hendau nakane ka jela ka jungi. Ngiladei ban ruspa ken. Ka jela jungi ngiladei ban ruspa. Nrei lalilam no yakine ki mar puk hendau. Yakine ki spa hendau. Da kine ki badon hakabor. San phraw tali ki snem kilayat. Nrei kini ki sorkar ki balalek hadu kane ka sorkar ka bamta ki debet ki sorkar ki bakwa ban kamay spa tang kito ki badon hakabor om day nakamta ka jing ruspa jong ka jela bat ka jing ruspa jong ki pajpa ti nakaliang ka jonga nga kentu ye pi ki pajpa nga sipen sha ye pi lada pi sotu to sotu no lada phim sotu te dep ka syong ka mon jong pi ndai nakaliang ka jonga te habangai i ya ki jing le bom day ya ki jing e nga haban keren te parlok khublai sibun khublai sajarngu ngin sa syambiang haki bebat ki video